yn rakhe independent ka shnong Mynriang da kaba pynlong da ka Watermelon Festival. Te paralok, sa ïa kyrshan lem ïa kane ka jingrakhe Watermelon Festival jong ki shnong Nongmynriang kaba hap hapoh Mawryngkneng C&RD Block. Sa leit sa sakhi, hynrei nga uba na jngai nangne de nga shu ïarap tang da ine i video iba rit. Te sa peit ka jingkren na une u riew rangbah na i Bah Jylliew Lyngkhoi. Te sa peit ïa kane video haduh kut, kaei ka jingkren kaba mih na ka shyntur ka jong u ban kyrpad ïa nga bad ïa phi. Te sa peit ïa kane ka video shakhmat. Sa peit ruh ine ki dur soh ma ngan buh ynda la kut katu ka video jong i Bah Jylliew. Te khublei shibun. Nga don hangne mynta ban pynkynmaw bad ban pyntip ha khmat jong phi ki para shnong ki para thaw, khamtam ïa ki para dong ki para thaiñ kiba dei napoh Mawryngkneng C&RD Block. Ma na ka liang jong ngi kum ka Dorbar Shnong Mynriang ngin pynlong ïa ka Watermelon Festival ha 15 tarik August 2026 hangne hapoh shnong jong ngi. Bad ngin sdang ïa kane ka festival ha ka por 10 baje mynstep. Te hooid ha kane ka sngi ka don ruh ka jingïatreilang na ka liang jong ka government, kumjuh ruh na ka liang jong ka agriculture, na ka bynta ban kyntiew shuh shuh ïa une u soh watermelon ba don hapoh shnong, ba pynmih napoh shnong jong ngi. Te kumta kum ka Dorbar Shnong, kumba ngi la khot sngewbha ïa ki nongïalam shnong kiba marjan bad ngi, te ngi kwah ban pynkynmaw ba sngewbha ban ïadon ryngkat bad ngi, ban ïasyrkhei lang ïa kane ka program kaba kyrpang kum shi bynta ban ai mynsiem ïa ki nongrep watermelon kin ïoh ban nang ïaid shakhmat shaphrang nangne napoh shnong jong ngi. Wan paralok, wan ban test, wan ban mad ïa u soh watermelon ba mih napoh shnong Mynriang, u soh uba bang, u soh uba thiang. Kyntang ïa wai lyngba kane ka khubor, ngi phah sha baroh ki nongshong shnong kiba don marjan bad lehse kito kiba ïohi ïa kane ka khubor, phi lah ban wan hangne hapoh shnong jong ngi. Kam da dei ka jaka kaba jngai, na Shillong kan shim por kumba 1 kynta shiteng bad 45 kilometer. Ka surok ruh ka suk haduh shnong, ka don ka surok rong. Te ngi kyntu ïa phi kum ki paidbah kiba lah ban poi, ngi khot sngewbha phin ïadon lang bad ngi. Ha kane ka sngi kan don ruh ka football kum shi bynta ban rakhe ïa ka sngi Independence. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Hangne te jik jik jak jak, peit ka jingstyle ka jingbhabriew soh. Peit hangne ba la thli ani ka jingbang ka jingsngem ka jingthiang te. Nga ruh la ïoh mad shisien ïa une u soh ba la phah ine i Bah Jylliew. Peit ani ka jingbang. Sa peit hangne shadur shakhmat paralok, peit hangne lei, wow, kiba long original, kibym khleh duwai. Te khublei shibun mo ba phi la peit.